ka jingmi na ka jing yeterko ya ka artikel la spa nyephuai bat ka sexuals balapalong ha San Kerdev College dang ha kine ki singi arsni baladem kalami penban ka jing kentho bat ka jing kentho teng ya unong penyat ya katai ka jing yeterko kata uba Benjamin F Longdo ubadai unong penyat ya katai ka programs ka balong ha San Kerdev College halor ka artikel slash 21 bat sexuals da ka bakano ba une moderator lani udni unong penyat udai uba syak siliang da ka makano direct ru ba udai ubadon sekaliang jong warden bat kumju ru sekaliang jong ka wi lani kata ka parti pra kawai ka jing kentho ka balas Spring State ba po kensan social media hadin baladep kani ka jing terko da ka bakentho tang ero ba kipat ba ki bawan mat snap ya kato ka jing terko ha kato ka sni kidai tang kita kipat ba ibaya syak pra tongin ya pulai shu pan khamsha ya kane ka jingtho kabala tho apo kensan social media habang alas ngap ha ya ka jinge tania kinia job uba Robert Jun ya Arden ki badon hang to kidai ki pra suda nadu unong penya ro ulakali mbat kerenya syapra kat ba kinia jong ba Roberts bat Erwin ki dapat songnia kat kum ki rules ki an ki bakta ya ka constitutions jong ke India kat ba Arden pat ulakren de kinia bom donong rim haba ulas nguthu bakania jong Roberts ka klan ulak niktin bat penplop ya ka jingkren jong ba Roberts ba Erwin ro ula ya ki kot an ha Arden ba on pule ba par ba uhnia klem tip ya ki an ka jubab jong Arden ka ong badang badayo ya ka artikel slash 21 ka syong ha ka jingla pan penon kam kumno on penon kam ha ka artikel slash 21 kala dai lupa ka an ka badon ha ka constitutions jong ka India kumba batai ba Erwin ladau la ban penon kam thamai kamut ladai ban pen kala ya ka constitutions jong ka India bayang kan ya jong Roberts ula syuknik tin bom snap shu ya ka jingkren jong ba Roberts ru why not klem snap ya kini ya jong ba Roberts kani kadai kata ka jingtho hapo kesan social media ha ka bala kan tho ru direct ya kipai ba ki bawan snap ya kato ka jing ya terko ha kato ka sngi bat kumju ru ka bala kan tho direct bet ya unong penya ya katai ka jing ya terko kata uba Benjamin F Longdo ba udai uba syaliang bat ubadon shikiliang jong kita ki parti VP lane kita ki parti pra